This I say so now I go from Chaublay and Tagni extinction. Juron Tajanga to be Bla Poy and Nepal. Lingba Jinkerhu Jamblay. They can get to give one step. The Shimbagani along the Jinkerhu, P, Pilang Yasno, Arsin, Yajo, Jinkran. You were long by Lakran Chikren. Nela Yasno, Shim along the Jinkerhu, P. Nama Pilang Yasno, Arsin, Yajo, Jinkran, let's say along one come, can mouse show. The Kumjuba can keep on patching some one step room as you could party pay by Pina, I, the poor Jopi. Let's say if he done one layer mobile, then I let show Ladapi Quabble, roulette, and I snap show. Nama Ladapi snap the Kandak Soy Kalavan, Pilavan, Jika, become Bacalado. The Kinuno Kiva, let's say, but don't have Jimmy Katma and Pita. The Nakapart, the high year important to get the Stangental, but. Kawan dengan jangan kamu dah bahas dengan tu. Polis dengan dalam ni so kemudian dengan persang ban lek bala ban berkeluar yang ni jingkran hai tai pol di bagian. Tiada ni pol ka balang ka perisa dengan ban kran ya kini nak ni ka jingtho jong pol saya kena kau sai kena melingkong dekat ke bakandai dengan pulir run jingsa ka kendai dekat sau dengan sekolah untuk pulir tang ke bakandai. Kintin bong ni, naga benta kata mangiru, nado kata kasni, bangilai snow ngeman tacho, banduai balan pan, naga benta jongpi, balan pendawi pi dah kata ke jingtip, shaphang ke mon jong, ha ke jing start, baga jing shaphang, baga jam sin baru, tengduai, try biar tu ni kapol. But kerku mami try. Ya koi kaman same kaman ya snow kintin nak tin ke jame. Oh try amdei nak sintu ke jonga. Henry abo men same jame kran, men same jame kta, men same jame snow tu yang. Ya ki ai berkhoi try. Kita ki ba me melaburi akting ke jame. Bangin tip shaphang ke jingmut ke jame try. Bagai jarap ru ke jingim ke jangi banlong belakar ku ru mensin jangi try anong ino ini po ay belong ke belakar ku dah tiga jam yang ini we but mam ikjuna jumpa jangi pan wai thank you Chris dia kini ke benda ya ke bang layo ani benda man kren shaphang ke jingduwai oh kembang lai la kren long ne sabru abang yang ke Jingduwai ngem sau don kata keno ke jing snow fair let's say abang yang ke Jingduwai ngem sau don keno ke ban snow pla ni ke ban sau thmai tem rei nga oi pi ni pol nga trai kan kham suk ye hai pi ban thai yu mau ban ba ni song thu ya kami shaphang kita ki badai bang Jingduwai dalam kita mau la ding yo mau wa siap teng dong pra dem dai dalam yo mau len lo khame ti kini ke Jingduwai lu dalam ngam jeliu ni puan sibun kedon ke kaba kham juan ban snow thu kham tam kebadan kecil dari baru boleh. Tiada ni kementah ni ngi bau pol lakran yang ni ke ulah pa yang ni city cekni nang kolosai. Luang lo haba ka naga benta kata mangi nadu bakasgi bangila snow bangeman tan. Syo banduai balban pan nak benta jompi. Pol ni udon kata kajing songket kli kata kajing songkia kemensim udon kata kajing snow ya kini kinong kausai ndai ba kinong kausai kilong hakano kono benta ndai ba kilese ki yat kinrang ndai ba lese ki duna kajing ndai lese ki don kajing ka jong ki hayeng sem ki don kajing kata gayo kot hedai habagi pule ya kini ngi ba ka ka baja kini ka balang kausai ka dei hakata pol menba
Kibun kita ki jingkai ki babakla ki mi kita kisni. Ki bak ni kamtip ha ki jingkai ki babakla ki bami ha tak po kalong. Shaphang kita ki jinglong blay ba ki jinglong breu ki jong Jesus Christ. Tikini ka kani ka balang ko sai ka don hapleng kata ka jing kumar ka jingmu ka jingpyrkhat ka jong ki. Ka don hapleng kata ka jing sayong ka jong ki ka jing lese yanu masngap yanu num snap kanu badai kanu balai. Tiang ni orang Paul apa snow kita ke berokhat jingja wakja kita ke balang ko sai. Ladan kata jing snow ke kli kata jing sukhya ka mensiam orang nadu bangi snow ya kata ngiman khat bandwai na kata jong pe. To kata ngasukai ke ngasuai pe ke belajar kata balang ko sai bat ya kata ni ke sti ke jong ko. Tiang reng num kan thani kita khat hen reng orang pe ngan kan be chang ke shaphang ke jingduai. Hoi ngitip ke Jingduwai balai bangi durai. Jeng ngidon hapreng lese hak jingem ke jonga jongpi bangi khia ka mensim. Ke jingem ke jonga jongpi ngidon ke po kata ka bo ba ulo yong ulo bedum tap tlem. Ya ka yeng ke jonga jongpi ne ke jingem ke jongi. Kadon kapol kapa ni sngow ba kam don jimento aisyu ni sngow ba ka do ke jing kemen na ke jingem ke jongi. Dasi kadon kapol kapa ni don ka mensiem ka batrang ka sliang ke jingkwa ke jongi dik dik ya kano. Lese ka kam ke jam lese ke jinglong lese ke ha ke jingem ke jongi. Ni don ka ta kapol henreng ni sngow ba ka ta ke jingkwa ke jongi kam poi sino. Itu ke jingkeman. Kasi teng idon hak tak por hak jingim ke jongi bang isngau ba oh kalawai ke jonga kampoi sisno. Kalawai ke jonga kalakut ke jingdu jingkeman. Ke jingthang, ke jingsongsi. Kijing ja, kijing do, kijing ke jongi. Kawan ra ya kita ki ke berkhot. Kadai kata ka por ke ba ni template jingut ha kijing bai. Man kan mau ngi kan mau ya ta boy ya ka bor jing bai. Hoi ngi lam kan ya ka bor jing bai. Mga ha symmetric spang kijing bai. Ti kai kata kijing bai. Kijing bai ni kadai kata ka bang ong ba ni ben pau. Ya kata ke jingdon kam ne ka jingkwa ke jongi akmak ke jong blai. Ni kwa ya ke jingkwa jingkya ni pai shu blai. Ni kwa ya kata ka jing ke ku ke jong blai ni pai shu blai. Ni kwa ya ke jing kelam mut ni pai shu blai. Ni kindu akwen ke jing ni pai shu blai. Kalau ngau ni pen pau ya kata ke jingkwa ke jongi akmak ke jong blai. Ke jingdoi kalau kata ru ke bang ni pliet ya ke donul ke jongi akmak ke jong blai. Ba ka Jingduwai ka long kata ka bang ipit ikti ka jongi khma ka jong. Kemau lada manga mo pi ngim pen pau ya ka jingkwa ka jongi show play. Ka long ka bang ngimkwa mo play. Lada manga mo pi ngim plit ya ka donul ka jongi ho play. Hatu pitang kmi nanti bo play. On ka neu blay unle ke jingin ma ja lalangi ngim plit ya kti ke jongi hakma ka jong blay hato kmi nanti na bau blay unang ke khu ya ke jingin ma ja nama haba ngim pin pau ya ta ke jingkwa ka jongi ngim plit ka nono jongi ngim plit ya kti ke jongi ngim phan show blay ke bang nang kmi nanti na blay. Ani kendia ngin pe kendia kato ane kini kita ki reu shaphang ki reu pro Japan way na kita ki philosopher po Amerika bakateng William James ulong bak klem ke Jingduwai kam don jingmut banyak klan shaphang ke jingen kam song nia banyak klan shaphang ke jingen mania.
Uni William long no. Baklem ke Jingduwai kam don kam song nongrem kam song nia yang begini kan sepang ke jinget bakta ke jing mana ya kerja. Nang ta ada ngi ba. Nakawe naka jat kenhun niam Islam gilong no. Yang baka Jingduwai baka jinglong Islam kalong ke bedon kam ya Muslim. Ika mau ko kinang jatu kitma ISIS barbo habaki kindo yakini kibriu julem no ki phadwai nata ki julem no ki kai ki kli kanotli Jingduwai jisni dan nangta ki pha bandwai lala kitu kimla bandwai ta ki Jingduwai jongki ki ong bakini kindai ki Muslim bandai Muslim kamon ka Jingduwai bat ka jinglong Islam kalong ka badon kam ka nada way nakta ki kini ki nong yalam niam Kristan hapo India jingiru ni sadu sandar sing no baka Jingduwai kalong ka ba koridor bat ka badon kam tam kumbau breu don kam ya ka jing penhar mesin ladangi insau don kam syu jipnya musim kai wanja ayam tigalang ju ni sadu ong ladangi soto bang indon kam ya ke Jingduwai temengilong Kristan ke ayap mo kam don chu ta meaning je kata ke bangi soto baka Jingduwai kalong ke badon kam tam ha ke jingem Kristan ke jonga japi oh ngimla banong bang ngimdon kam ye Jingduwai kan mau klem ke Jingduwai do kalong ka ba ya ka bangi ngin sutu semang jublai kalong ka ba ka bangi ngim jan bau blai kalong ka ba ya ka bangi ngin pes ngau hai blai tinggi long ka badong kam tam ha sigim ke jong ye Jingduwai kesikli ko ahne balai ngidon kam pal ya ke Jingduwai Sam sispa Hasan da piwan ke Bible sobanya pha banga ni por nyepet nama ladang ngin siu snap tan ke ba ngakan se kan pembaklai pingi haban pe nak ting jong blai ru kan mawa barbo ha ka jing ba jawa japi nama lese mintang ila khamya ya sekman ya shaphang ne perangkam mobile perangkam ke internet komputer yo I sibon perangkam ki WhatsApp Facebook yo shibon ki message atau ki jingkai ki video kenma bangim dai ban sungai malla ya kanu ka bagi yo sngo ngiyo I ban pusan ban pai nak ti ka jong blai hatu ka dai nam ka kuman di jong blai nama sibon nak ski ba hadu gisami sibon kita ki jingkai kiban pensong thu bakla yang ai pi lala ngimla bantip ya khting ka jong blai le se teng ka nyalam bakla yang ai pi dada om ne lada plaj yang po jong pi khdian hai po nya pa yang ti jong blai spang ni Jingduwai nama lada ngim skap teng ka laban bakla ro ya ka jingmut ka jingpyrkhat ka jang nama kidon sibun ki ba khame ki ba kham kalan ki ba kham juat lingba kani ka jingkai spang ka Jingduwai tidan ni sam ji pa san ka khot ka balai ko no henroi ble joni udon habneng ule ya ke bro katba uman ublay jogi udon hableng ule yaki baro ka ba udon menang akli ngong ba balai gi don kam Jingduwai ka tin jong blay ka tho pa sam sispa kasan lai ka ba ublay udon hableng ule ke baro kan ba uman kidon ka tho kani kidon ki kita ki breu kidon kita ki group ki ba wasim ya kani ka jingkai na kani ka sam ka tho bibet mau blay ule ya ki baro kan ba umon ka jingkli ki ba ki ra kini ki breu ki ang
habau bleu le ya ke kan ba umon balingin duai ron jingmut iban duai habang ite bau bleu le ya ke berkhoi kan ba umon balingan haban duai pan kita kisingkri kini hakini ki pol bo mata yang tadi lagi pai lagi tinggal jong blei na po Matthias kelang ban rio berkhot ke ba pra hantu ba om no nama kata wat long kom kita na ba pa jong pi tep ya ke ru ba pi don kam mensua ba pen pan Matthias gospel Matthias ka ang ba om no walongum kita ki bam nget nelse walongum kita ki wei pan nama bapi tep bau pa jong pi utep ya ki baro shwa ba pin pan kejingkeli ko andra angni ko ang ban balai bangin duai habau blai utep ublai utep kejingkwa jonga ublai utep kejingdon kamu jonga ublai utep ya ke mangan sa kamu ublai utep ya ke mangan sa kwa ublai kan kaman pan tak jingkeli gini om tak kata kidan sibun kijingkeli gua kibami akhir kisi kipol ta kibreu go pro kibreu go wat kibreu bangam kibreu go ba lese kiba kwa wadong wadaw kibreu kiba ban kwa ban pinsu thu bakla kirara sibun kita kijingkeli ngong ipi teng gala ban pinsu thu bakla yangai pi la jangim tep yakti ka job oh ngira sngap yakta ke ba lakli kita kibreu nismo ga ya ko mi ham habau blei umon male ke ba umon te blei ngan doai habau blei la tep ke mangan sadon kam ke mangan sakwa ke banga don kam ka siem jonga te blei ngan lang itu ba what's the point lagi snap ta ngoi ping so hap sia nó số đây sao mà đúng đấy thiên linh như phai sự suy khi cái jong play như nhập như ngâm ayu cái đàn mình không kinh mau là lagi pulih nak tiang cái jong play balai bagi don kam mendoai kawaning kong cái long cái day cái hukum koma bagi hab mendoai balai bagi don kam mendoai cái day bagi ngin ai ngu yo play balai bagi don kam mendoai gede bangin sngongu yo blai bagi don kam mendoai nama ba ni snowing long kita ki batlot ni don kam men phai so blai balai don kam mendoai nama ba kalong ba ni nyimla ban tip ya ke ba kelasai ke jangi ni don kam ya ta ka jing yalam lenti ke jong blai balai ni don kam mendoai ma ni don kam ya ka zerap ke jong blai tingin umlawan pelu kita hidup khad berkhad nak tinggal jong blai hindai kini la tho akhring ka jong blai berkhad nata palai yong kam menduai ka long ka ban pin snow high yo blai ngak kapat ban play tu jingduai bom na hendak makan jong jingduai balai yong kam menduai tikini berkhad kikan jemang kata balai ni don kam banduai kedai hukum kedai gejing aingu ke jongi play kedai gejing snongu ke jongi kedai kata bangi snongu ya kata kajing long no kata kajing klot ke jongi kedai kata ke bangi mla ban yo i rupa ya kala sha nyem tep ke ban saja koi ke ban salong kum tang itu ai ni don kam ya ke jeram dong play itu ai ni so thu bangi don kata kemen seng ko kapat ko prang ni don gejing e ke jikem ke jongi itu ai Kamang ikan mau baka jingmut jong ka jingduai kam day tang bangin yo ka jingmut jong ka jingduai kam day tang bangin yo ndai bang shopping
มันแนวสังหารทั่วหอยบ่ไม่ชัวร์บางดังขนาดอะไรเว้ยบ่อยู่ในสติลตราเฮียงบ่ไหลไกลภายไม่ยังอ่ะผมโนบันเซียวผมโนบันเทียดผมโนบันเป็ดผมโนบันเจียดผมโนบันปันดอลตาติดเตลมั้งเที่ยพวกมันชัวร์เที่ยงอาจุเลยโยบันเซียวกิจิโนกรรมเฮียงเที่ยอันดาชัวร์ลาปอยกับสิ่งสัจจานก็ได้กับสิ่งกับจุเลยโยจุลเซียมมีกับปลาที่ไม่ละท้อบอลคอยกิตากิจงกรรมกิดอมสีกิดอสยังกิจโจกิชาบกิเกลากิผมตาติดเตลมั้งกิจิงบามิชากิเกงตาชีโบนละท้ออัตกเลสนักมาระไลสปาติกาอัตลีปลาเรื่องเล็กปัวกับเรื่องคำตักมั้งเกี่ยบางเลยช้อปปิ้งเดียวบาร์บอลมีจุฬาเอกปลาทะเลนวันพายมีลักเก็ตดักขงเห็นไหมพี่ตั้งงี้ชิมงี้กับจิงถ้วยดูกับลงตามีพายชุบเลยงี้ละลักปลาทะเลนวันพายวันเก็ตดักปลาก็มาเอาตาคำได้กับจิงหมดจิงด้วยกับจิงหมดกันด้วยคำได้ตั้งบางอินชุเลยชุบเลยมันเอาoh ngadon kam try mo ngira eta shopping list jangi unang try ngadon kam gini ta ta oh blay long mai jon jangi long try ngadon kam ta lai ka le su be la dem tu long amen la expect be banyo ber khot ke ga bangalapan ke jing ko jawa kita berbuat ngi jmudur ngi jpyrkhat shaphang ke jing duai kiến màu và cái trứng đuôi cầm đây thằng cái bà nghìn yêu cái bao Giêsu đuôi là play storm này lòng nó not my will but your be done ông cùng cảm ơn cái trong à Henry cùng cảm ơn cái trong cái trứng thú trong trứng đuôi cầm đây một ông bà kia bật khói kiba habnai ngon pendam no ali khndo ke khoi ki jingdon kam ki jongi on pendam do lakra ki jingdwai nama la ra ai shopping list how about dublai ban pan ki ta ke khoi kan mau Giêsu sim la twai ba rei ong kum kumon janga hen rei kum kumon ka chame habangi duai lu ngin kin mau dei ka jingdwai habangi kemang ngin kin mau ka jingdwai ka dei ban pen kelai ka donut ka jongi ban pen kelai ke jingmut ke jingpyrkhat ke jongi ban pen kelai ke jing snow tho jongi habangi duai ngide man kan mau lu baka jing duai ke dei balong ban pen kelai ke dono jongi ban pen kelai ke jingmut jingpyrkhat jongi ban pen kelai ke jing su thu jongi ka jing duai kam dei man ong ban pen kelai ya kata ke dono ke jong blai hele ke jing duai ke long ban kelai ke dono ke jong blai kajong duai kamda day man ong yak ta ban chin si kaplan kajong blai hele ka jing duai kalong kay rap yangi kumno ba ngin bud bet bodanti ba kumno ngin yat bet yat danti khat kum kamon kajong blai nang ta de ngi haban su thu phang ka jing duai bat ka jing long kajong blai ikindiat phang ka ne ka jing duai hot ngamong bakla dong tho ubyang kadai magin duai nama ublei ula komingi banduai teni dong tho ong ba man pa por man ka por ba duai ya ka bol blei pau man ka por nga duai ya ka bol blei lapin pau kenau ba wan ong na mal ba nga duai lapin pau ya ka bol ka jong blei lalang isim bang na mal ba nga duai lapin pau ya ka bol ka jong blei kalong ni snow ba kalong ba ublei don bo ban pin pau ya ka bol jong di lana ubri duai kata kalong kabangi pinret na ya kabor ka jong blai blai mun la ngam duai num la on pen pa bo ju em kam la no
ublay udon ka bor la ki khat medon kam ma ong na ha ban doi ni man pa ka bor jang u tao nhà ai sao sự quan mà ông bằng criticize ngoài mà sao cái này pin pensu tu ta nãy ta đây có ông nó cái Jingduwai cái trade cầm ba ki breu kim na le man cái po bằng duai lomba là pun geria lenti là pun bay jat ben reu kin yo kam dai ba ngi duai ublei usla ban pun geria yo lomba kam dai ba ngi duai ublei usala ban ne ikai kam pala Lalang isyam harta kerkom gala menyelam bakla ini shaphang kata ke jinglang sprenti ke jong blai kata ke jing ke bol kli ke jong ke jinglang kli ke jong blai ke bol ke jong blai ke hendrai balai ngi hap pandwai ba kelong ba kawai kelong ba ngi hap pandwai kumbau miu nong ruai ula ruai namal kawai kalong ba kenmau ublay jule ya kita ki miracle gi jong u man la kasgi man la klimat man kapor kenmau ba ke miracle gi jong blay ka ja tat tang ha ki por ki ba idon kam bau blay sukop bau sngo don kam man penjai miracle ki ja Dei tak ada boleh ni hamban duai. Nama ba kumbau mi orang duai ba thua. Nama habangi duai. Teu boleh lingba ke Jingduwai ke jongi usale kamba ke jongu. Usapun pau ya ke bor ke jongu. Henle sim lapan pau kum tu bansong ba kan cumi la kami ke bor na beneng kan hat seperti ma. Kan ja no ke jingja ke khla ne kan ja no ke jingja ke khla. Kum kita boleh ju khamle. Có tăng hay bên ta ibadan kam bale Jadi kata boleh haban duai kumbau ni nong duai lo keren lo nama kat bangi nang duai ule sibon ki kamba lingba ki Jingduwai ki jongi ule ya ringkat ban ubreu ubaduai ule sibon ki kamba lengba ki breu ki beduai Hendai wat ong bang nama ke Jingduwai jong pi ule selek kamba ule kamba ringkat ba ke Jingduwai ke jong breu kamdai ke jingla ke jong breu Hendai ule ujiet ba uman banle ya kita kamba lengba ke Jingduwai ke jong jong pi walau mengaduai an penkhya ya pi nama ke Jingduwai jong kadai ke jing penkhya ke jong blai lingba ke Jingduwai ke jong blai ublai musim lawan hiung pi kum tu ti ye ngong ngam penkhya ya pi kalum ja kum kita ki merkel ba ngi pi jing pi henlai dei benton unu banduai na ta ublai us penkhya ya ke jing pa ke ja pi ba sa ko nglawan ong ru Haba ule yaki kamba lingba ke Jingduwai ke jongpi ublai upen kya lingba ke Jingduwai ke jongpi ublai upen kelaw mut lingba ke Jingduwai ke jongpi kadai ka wei ka ba ublai upen don burom ya uta ubadwai kamdai nama bangaduai la penkya bangaduai yo ke jingat bangaduai kilong ta henrai ublai upen don burom Yau tahu berdoai, usale ki kamba. Ki beliau ki mui kata kamba bau ule ki mudah be. Bau ta ni doai ni jadi ni simpan saya bawa berkas mah, bawa berkas ni bay. Bau boleh. Kesuai berkas ni bawa berkas ni bay. Kas ni usam ngam kemawa keteng. Kesuai berkas ni sekin hiat kesuai pet kerang. Ngau ngat mau kendua il ketin ko khor har ni kan ong ni ti sama suit ti ni te kam dei ba ubriu u khor dei bu briu u kran dei bu briu don kata gabor e khat hen dei u play pendon brom yu ta
ule ilai kamba ubre umla on be suat ma ngau phi be suat tu yob le man ma na me ni long ba to bi ti khlong ya ma ta san ma nem đây alang tar ko ti henre na mal ba udwai uble upindan burom ya to bre bi kata kalong ding mag jidwai ma tong ya shaphang si chu te kata kadai gwa ngin su su shaphang ka jingduai ba ka jinglong sovereignty ka jong ble ba ka bor ka jong ble ka jinglong khle ka jong ble kan mau ba ngim dei ban penduna ya ka bor ka jong ble wa ang ba ka ling ba ka jingduai ka jong no ling ba ka jing kran jong no ling ba ka jing pun kan mau jong no em kam dei ka ta ngim dei manga ma pi ban mau ble mong dei manga ma pi ban duai ble dei manga ma pi ba ban nang ban ta ka ek bangi le uble usala ban le em hen dei ka dei ka man ka jong ble ban le ling ba ta ble te nata le ka dan sisu kini ka jingli bang hatu ka jingduai ka la le man pun ka la ya ka dono ka jong ble hatu ka jingduai ka la le man pun ka la ya ka dono ka jong ble hoi ne lalang yong baro habangi duai ka pun ka la ya ka dono ka jong ble ni dong ki ba ka la ladang yong em kam pun ka la ro balengin duai dan lalang yang uble kala kamen to ayu ban duai pi ta tawang pi la phim sam pha kamen ra ka jingi kita ki group jong ki breu group of people ki badan kata ka jong ka jingai ki jong ki jing su ki jong ki ka jing kamo ka jing perkhat ka jong ki hot ki dei kristan hi ngamong ba kim dei kristan ki nge ki ting jong blai ki nge ki bible te hinrei ki don pat la ka jong ka jing smo thu ka jong ki ndei ba ki persya yo blai ndei ba ki nong kumom lo ki ba ki isi yo blai hinrei ki ka don pat la ka jong ka jing su thu jong ki kawai nak ta ki group ki bang yong ki open tears kini ki open tears kidon ya kata ka jinget ka jongki bayau breu la thau ha ka free will ka mon ka baklo ublei ai au breu ha ka mon ka balai lo tanau kini ki open tears ki angno bau breu udon ya kata ka mon ka baklo ti kanu ka jingjiet ka jong breu kanu ka jingpyrkhat ka jong breu ka balasai lai sisgi na shamslam na aslam ka bansawan nama ba sim la pal perkhat lupa lese nama ba sim la palle lupa ya kita ka ba ubei banle yong kadang long unknown decision mod ka no ta ka rai ka bam pat tip lupa no Shubo la pinang don post nem. Kay ko ba pinsale sai pit poison post nem. Nginom la wan lupa. Tira ki on kalong unknown decision. Mod kay ka ba pala ban tip lupa ay kala sai. Tita daw ki on ba how breu ru kam pala ban tip ban ublay ru unom patip yakta. Kaban saja ta kipo. Kabangin sajiet lesi. Kabangin salong. Mod ubreu umpatil pa, ubleu umpatip. Kita kejingat kejong. Nama ki ang lada ubleu ulaplan lupa ya ubreu balong umta banyai umta unlek sta unbam umta undi umta unlong umta. Tiki ang kam dan jingmun benong ba ya ubreu lasna free will. Kamon belailut, kamon bekelut. Mod ya ubreu lasna kumrobat. Kiang. Nama ba ubleu lasna ubreu kamon belailut. Tangada lo ang ba ubreu ula banjit ya keno ba umon banjit. Ula banle ya keno ko ba uang ne. Ula banjit yuk suit ba banjit yu blai kamdan jingkhang kamdan jingte. Kare kamon ke jong ubreu.
Tekum kita Allah ba kini kijinge kijong ki ang hatar komba kita kiban sawan kilang unknown yo breu ba unknown yo blai. Kila ngi snow ya kata ngi sutu kita thi kijing bakla yan. Nama ngitip ba blai ulatip lupa ya ki ke. Ni pe po Isaya kal nong ba sau penriu Isaya nong ba sau penriu ko khat ka ba shpau ko amno uba da ya thu ya ka bakut nado ka basang bad ya ki bam palle nado min barim da ka baong ka jingtu jonga kan yeng bad ngan le ya la ka jik sobha bo Ang wada itu ya ki berkhot ke bakut nado ke basang merublai ulatip lupa ya ki ke bankut kumno kan long kumno kan ja nyimla wanang mau ublai umpat tip lupa ke jemut jongi nyimla wanang mau ublai umpat tip lupa ke tangrai jongi ublai ulatip nang kan guys ke kani kan poy kata ke predestination mo Ublai latip tu pa. Nado patsna ya kapertai. Latip pa bangangan kan ni. Latip pa pincong atu. Latip pa pimbat ko ibul na pimbat kulam. Latip pa pindang mas na pindang mas. Latip pa pindang ikhmat na pindang ikhmat. Latip pa piketeng ye. Latip pa pindang senyuk ano. Kata kadai kabur kabapla ka jang ublai. Ngimla ban ong kum ba ong gini ki open theas ban ong ba ublai umpat tip lupa kita ka saja. Ni. Nata de kidan kini ki reform theology ki ong no reform theology kini ki reform protestant bawan na kita ka lingba ka jingkai calvinism kini ki ong no ba ublai uya kren ba ubreu ha kata kata hukum ka ba ubreu ula ban sngothu kini ki reform kini agwan kana jikai kalbin sempiang ba ublai ukren ba ubreu hakta ka hukum ba hakta ka language ne kata ka style ka ba ubreu ula ban sngothu ban sempang kembang bagasngi kami na sami kaya bat kapoy siya kami na mingi kaya kapoy sa sami ato kasing kaya sing kaya miya ya mereka percaya ka tulun yun tin ba ubri umla banyi ba ka percaya ka tulun hindai yu tang ba kasngi kami na tay kapoy siya ni Tika jing so thua ka jong breu ka lang ba o kasngi kami atai ka yat ka poison ni hendrai ka kum ka jing si sha he ka kasngi ka yang hajo hendrai ka perthai ka tulun kini ki bawan negeri ka jing ka jong kalbin sem ki ang ba ubrai ukan hakta ka rukom bangi ngin so thua lese ukan ye ke ka bahane ka ba ka reality ba kalong na kumai ubrai ukan ye ta ka jing kala ka jing bom kala Hoi kitin sibun la kren hane ba tho akting ka jong blai sipang ta ka jingkla ka jong blai o blai kla ba mun la nam ta usol blai kla ba mun nam ta ki konser blai kla mun nama ka tingle ka jong ki kwa su ma kini ka sem ki ong ba ha ka jing sa blai kla mun hele ukren ha ta kom ba ubri su su ina hele Kiang ba ublay ubreu bau haban ke labamun kiang ba ublay udon ke bol bantip lupa ke blay labamun tingam ong ga kanu na kini badai kanu kana kini ke balat tamang asyira wa kunra kini ke jingat jong kini ke breu ka rukam perkhat jing ke breu shaphang kita ke khat tingam dai mangam long badai ke balat Ndai nga chuan ra ek ni kum kita ki ji kai bangin su thu
Kipriu haperthai kipyrkhat kumno kimut kumno kingat kumno kenang bangi lu ngin kham so so shu natala nang ipen napo ningkong Samuel sibun ke kit ke la tho akting ke jong play shaphang ke jingkran shaphang kata ke jingkala ke jingbam kala ningkong Samuel ke nong khatsan ke khatwei ko no ngala kala ke bamut ya ke banga tung sim yo sol nama upai dia no na banbot ni Samuel ni tho ha kal nenong khat san khat wei ong ba ublei ong la kla bamut bangla thung sim yo sol nang ta le ngi pe khat ke balai pusan ngom no ha ka ju kal nang Teu Samuel om sim wan shu ya kan khmi yo sol hadu ka sri ka jingap jong Penban Samuel ula yam brio namal sol bau try ula kelaga bamut ya ka bau la thong sim yo sol hakala ke Israel. Ye ni Samuel wa tho ha kalau orang kejong khasan khat wei ya ke kela ka jong blai nata khat live san ke kela ka jong blai lalang ni pai ke khat ka ba apun dai ba kong no. Ni ka dan ke kela dia. Ruputan uta ka bol ki Israel onam lemle kela ke bamut nama mau umlong ubriu ba on kela ke bamut anda kumta la ong ngan le pop penban mangan kepat kena no ruputan uta uba ka bol ki Israel onam lemle kela ke bamut nama mau umlong ubriu uba on kela ke bamut uju ubriu tho kaju kalenong kiper ki khat nakhmat ni wang ba ublai kala au ublai ukala shadien ong ublai ukala henrai hapreng wang ublai kala de ubriu jong blai kaktien ke jong blai lakran hakaju kalenong ya ka jingkala ba ka jingbam kala ka jong blai tengin pai kan iu kan chpang ta khan nang ta dalang ipai na po ki jingkhen kalnong ka ba pulai ka khot ka ba khat khan dai ublei umlong ubreu ba on lemne ukhod ubreu ba on kala ka bamun ya ka ba ula ong on le onam le lani ya ka ba ula kan onam pendem no Lau mau blay umlang ubriu lemne ukun jung ubriu ubah hapan kelah bumun ya ke kebuang unum le ya ke bu lakan unum pendam ya ni kumjur apa kejingkan kikran sepang kata kejimbam kelah ke jung blay Exodus lai puar kasang Anda kun tahu try ula kelano na kata kabas niu ya kaba ula tmu banle hau pat lang je. Bang kene kejing kelano kejong try na kata kabas niu ne bong blay ules niu ne bong blay us niu wa pun kelamun no. Hendai kene kale kata kejing ja belajar ka riklau kaba Moses lang ikiw sa tulong bankan mo blay binyakan mo blay unay ta kispo ko mo unay kita ke ko ka ano Moses long hiya la ikay belajar ikon Israel kila phaidien no blay ikon Israel kila yalom lang ta ya kaban thau ya kita ki blay thau ya kiba kilawan ra na ta ka Egypt kita ka jingpyrkhat ka bala rong hakta ka Egypt ban mani ek tek blai thau ban phai dien no blai de ang ta po mo blai la dap ka jing pital la dap ta ka jing sang long bangan pendu no ya kan ka jat ben le nama ka jing mutlak ka
Dere hang ni bau Moses lay side bau blay kan bau blay. Oh try lada me men pendo no ikni jan bro. Lada me men le ta kumno ki kon ni chem kinong ma me melong utau bolam le. Mesim yaki na kari chem ban rai ki ta kari kedot ke kanan kedot. Bedap kedot pengam. Ngai ke simpulan ki henrai penban la penyam na ori klau. Ya kata ke jing saat ke jong Moses. Lawan bau blay ukela ke bamut na. Ya ke ban penduk penyap ya kata ki kun. Dia ni ngen kenau ba wan ong ba kadai ke jingkran ke jong Moses. Lani wan ong ba Moses upen kenau ya ke ke bau blay ulakulal hari jeb. Wan ong ba Moses lapin song tu ya blay la da melek ne kan long kam ta la melek kam ta kan long ta oh blen oh syam. Oh ngaklet ngakulal ba lam yaki ngaklet ngakulal yakin lesen ong blay. Em. Kam dei ta. Kam dei ka Jingduwai ke Moses ke ban penkelai ya ke jengmut jeng blay ba nong oh ngalakum baklale. Kam dei kata ke jing pen song thu ke jong Moses ya blay nong oh malakan kum ta male ta pen male kum ni ki kun je ki nari je ke nong noi me. Oh blay nong siap le ma glesi kum bakla nong. Em kam dei. Te trong những ngày suy khoan, cái mau ba, cái Jingduwai cái trong này, đây ba cái Jingduwai cái trong này, bau bule usa cái mau, đây ba cái Jingduwai cái trong này, bau bule usa lệ, đây ba cái Jingduwai trong này, bau bule usa la bên lệ ta. Hiện nay cái don cái Paul, cái bau bule ukla, bat cái bau bule cái Tengok kumjur habang ikan ke shaphang jong blay ni habang long husiar bhai kintin ke jongi nama kakta ru ya ke jinglong ke jong blay nimla banong ba blay umla ban kela ke bamut nama lagi ong bu blay umla ban kela mut blay don bor ke halo ke jing kela ula khamlong hapo jong ke jing kela de Tadang ni haban long husiar ya kijing kren jongi shaphang jong blay. Nama ka penduk no ya kata sovereignty ke jong blay. Penduk no ke jinglong klik ke jong blay. Penduk no ya kata ke jinglong ke bor ke jong blay. Kita lesing ya long man ublay kwa ban kela katakan khamba. Lalangi ong ublay umla ban kela mon don ke bor hala ke jing kela. Tadang yang haban husiar ke jing kren ke jong. Tengi hangni lam long Bakli mana ke jingkli hatu ke Jingduwai ke jongi ke penkelan ni ke dono ke jong blay. Nakaliang ke nakaliang ke jong Dia ngamong bakal lese ke day nak kalat pisa wat ke jingtip ya ta sati jeliu ya ta pet nak ti ke jong blay kli pastor kli ki bak ham shaphang ya ke ti ke jong blay. Hatu ke day nak day. Day ke ba nga ngam hani kalong ba Ublay ula ban kela, bat ublay ru. Ublay kadon kapo bau kela no, ba kadon kapo ru bau kela. Kei ke bau ublay ula kela yo brio, bat kei ke bau ublay ula perkhat yo brio. Onom kela la no. Ula kela ya kecing em ke mam cikot ngai pi, onom kela ya ta. Ula kela ya kun se onom kela ya ta. Ula kela ban ai ke benang onom kela ya ta. Ula kela lagi ke berkhat. Ke jing kela ke jong blay kimla ban kela. Bat onom kela ya ke bula kren ya ke tahu le. Henlai kidan ki benta pat ke ba ublay ukela. Kidan ba ki benta kiba ublay ukela milau nong ka ba ublay kela kalong kata ka jinglong ke jong kela
Nata de ke ba ublei u penbiang u pendap yang ai pi we pe. Ublei u kulal yang kata kalang ba ublei unum kelah. Wadang na pidwai ublei kelah em. Unum kelah kita gitu. Henlai ke ba ublei kulah kata kalang ka permissive yang ke ba ublei wai permission. Mau ublei wai kabor hanu dah hanu. Ni ke mau wai kan sepang tang kan sepang ujung. Ublei wai bor hinu ujung. Hau setan ke me. Setan ong ublei ngong me ujung ulong babha jong me ublei ujung te ulong ta sekri jong me subhai me. Wang hai la jangan pet. Ublei sao tau sekri babha jong me. Kop me setan. Tinggi bau play wai kabur hau setan ya kabale ya ki bro hau jo tambah umsya makta ya cing jo kata kadai kabur ko bau play uai lat ublay usya le se ke jingpang kinwan ha ke jing ko jong aja pe ublay usya ya ke jing kinwan ke jing ko jong ublay usya baginwan ki berkhot kum kita ki mangi hab ban kendo ke jing ko jong kita kidai ki bang no ki permission ki ba ublay ai te kha kum kita ki benta lah bang i duai kapen kelai ko jong ya se umpen sange no ya kata ke jing ai bor jo le si un thau no ka bot un thau ka lat ka lenti ka bangin lat ngata le ne un ai ka bor ngi ai ka jing la we sha jong mut ukula hakum kita nilam long ublei ula man kala je ngi ba ngi su bakidon ki benta ki ba ublei kula bakidon ki benta ki ba ublei orang kala nata ki bun ru ki jingkeli ki ba jumi ki ba jikran ba jukuli yang nama ba hakti ga jong ble la kan nong ba ublei la tip lupa ki ba ki ban saja nadu ba empat thau pa thai Kijingkeli kiwan kumba menel ang ba ublei la tip lupa ba kata kalong ta ka jam ta kijingkeli kiwan ki ang ba haba ublei la tip ba men kalong ta bale wang ta haba ublei la tip ba kani ni be kan sakala ba mod kala ula tip ba kani ni be kan sapai jo ublei un kerku ya ka bale pa ublei angan pendu no ya kesnong ni be kijingkeli gini ta Kuno ublei haba lo atip ban bakin sapai siu la dau jona ulai ban kan tip bang sapai siu ublei un sakerku belai pu au haban ong bangan pendu no hatu ublei thop ni hatu ublei om kumai ulai kumai ma le senga oi pi ngan soi kedua pi hieng suen ma ngai khmwan na thop ngam pi hatu ublei thop wangan penduk no isong ne be ngan penduk no ngan ke cain beri nama ka kelong bakeriang hendai pemban ka bakut ukirku hatu ublei thop nama ngoi pi kidon ki benta ka ba ublei ukala ba kidon ki benta ba ublei kala te hakum kini ublei namal hai ulatip lupa bakisnong ne be kan kala umot ulatip lupa ba usa kerku ya ka hendai ban udang ong ya ka bangan pendu no ya ka nama ublei long ba ukwa ban kren ne ban pesnong thu yang i kum uta ukpa ha ka do ka jong nama lada ukren ya ki ke ba ka kum ka jinglong blei ka jong ngut tangi nga phi ngun na so thu long beyond kejembut jangi kita tahu kan tahu kom pi haba ngai pi haba kum ki pa nai kimi haba ki teng ki kon kle dekat ki yom no ab ye pingan bom mudian nane ab ye mena ab ye pangan bom mudian nale haba ki kon ki palma pi bom nim bom
Ti haba pimbom pithak ikun piang album mudiang kembom. Ndai bagi thau. Helai ni chen si ka jimut jongi ya. Ni chen si ka jinglong jongi, ni chen no hata ka jing snow jongi. Kalau hata tom de habo blai wong ngan penjot no ya ka snong nen be. Ndai haba ka snong ka kelabat. Ka dono ka jong blai ka kela. Ndai bo thak. Ndai ka dono ka jong blai ka kela. Nama ka jinglong ka jing kela ka jongi. Tekum kita orang pi kedon kepo bau boleh pula berkedon kepo. Te kita ngelapat kita sepang kita boleh idol kamban duai boleh ni haban duai hatu ka kelan hatu ka jingduai jongi ka penkelan em kedono ke jong boleh tinggi kenmau ba ke jingduai ke jongi ke long dai mau boleh ke dai ka hukum ka bau boleh ai ban duai nada dai ka dai bang ka dai ka jingduai ke jongi ban ai ngo yo boleh ban snong ngo yo boleh ba nang ta bangi snong thu bangi tlot nia phai su play nong ni don kam yu play ni nang ta ke ni don kam ya ta ke jilam nan ti ke chong play ka ban tin song phai yu play bat kan ma lu ba ke jing duai kam dai bangi long bangi le shopping Christmas le shopping puja hedai ni de ban stu thu ba ke jing duai Ro kadai sibun ki benta badan ke jingduai ngin petan khindang sot ni suyat ma kapor kelap pelan ngin suyat tok tang isto tumlu banduai keting ke jong blai lekran apa Matius kalnong ke ban riau ke khot ke ba nong ban riau khau khnai namal kata pen duai kumni jisuang Gokba jongi babneng long bukoi keteng ke jong me wan ke hima ke jong me long kamon jong me hakndo kumba peneng kayani mentai ke jimam jongi halak siki to ma bru ki pop ke gengkang ke jongi kubangi long nama uleste ngi to wai lami ke jing bisoiru hede smart ngi ke wasne nama ke jong me long ke hima ke bol puram ru hakta me de hani kenya ngi supai tang tok ni nom la pelun ma ba ke por ke sasu Hani long ko pa jongi ba mreng mod kani ka ban pau ya kata haba pidwai ji suong haba pidwai pidam khen yu blai ulong uta bolong close hak jing jopi udai ukpa jongpi udai uta ubadon ke jeng dai ke ba jantam bat pi ni de ban snow yu blai udon ke jing dan ba jantam ne long blai ba song sha jangai no blai bolong bamla ba ni no blai bolong outside em sim bu blai ulong ba jantam nang ta khot ke pa de teng ke jong Ide manzutu ba ublay umday tang ublay uday ru pa jama ko bakan po isaya kan ru kulai kan re om ba ublay ulong pa ji nang ta le hani long ba ni su thu ba wei pa ulu pa ba jan pa ba dap pendap pembiang pa ba ie pa ba smau pa ba belau pa ba ai ga ja do pa ba da ke habawan ke jinge pa da habawan ka kinong tu pa da habawan kan no ka ai ka ba Hakajing em ke jongi udah ukpa ubayada ukpa ubaket ukpa ubala tikalang kumjur ublay ubay uta ubaket uba ubasngau thu ubay i kajing don kam jongi ubatep bapendap bapembiang takadang ha basim ya tar komba ublay ulong ubajantam natau jisu doai ong haba pidoi kenma Kau ni hani ni wa kupa jong ni bahableng kema walang bo boleh usang tah bleng nama lagi ong boleh usang tah bleng ni perit ne jong long boleh jat jong mo boleh dan palat lam ka bleng ka bat yu boleh boleh ubat yu bleng kema boleh don kicika bot khat meneng nang ong ba boleh don ro hadujok balong ba hadujok non boleh su lalagi ong ba boleh don hadujok ni pendu ya kata ke jinglong omnipresent ke jong Itu boleh ulang omnipresent, omniscient, omnipotent. Omnipresent boleh udah berkisah bro. Omniscient boleh utip lot ya kia baru nado sang silbukun. Omnipotent boleh udah ke bor halor kia bro kai. Teladang yang boleh udah sudah jok. Ini penunai bor jong boleh. Tak tahu abang ikan ni ke sovereignty ke jong boleh ke jenong clear jong boleh ke long boleh. Tanang tadi aku mah loh.
wan kahima ka jong me long mon ka jong me habang wan kahima jong me ngitep badan kahima don usim don no sensia usim la wan le kemon la wan sensia la wan punya yelang ka jong geri te kalau kumju haba pidwai jisu ong pidai ban ati jo blai bau blai ulong sensia jing jo pi bau blai punya jing jo pi walong ba ngangan pia di blai nong try ngakwa ka ni kwa tai mai yang ka ni ngam kwa mai ka ni kam long re ka ni kam byang ha jing ngakwa ka ni kwa tai mai ka ba kam long la poslap je ngakwa kali ngah nong ta mo mi ha ban pendam bau blai punya yang ka jing mo jo pi na ta de kam lo long kaman jong be kumba hableng wa khndo kumba ule hableng ni dem IT ha ule unle ro kitake ai ke ha khndo kalong ka bangi submit de jisu ang ba pidwai submit il de na ta to ai ngi ye jingba mu jong ye lak ski kani kalam bakla yang ai pe jisu dwai u ye kai nga ban dwai ba ban ai jingba la ski am do ka be blush so ye dwai Asyik dua mun la dap kuja dap kujingta la dap las sampai boleh yang thok dua boleh asuk ti replace pit mau duli dan sukti kriak ya kani kecingkai jisu bang ba to ai gi kecingba malas ngimot kamu jisu ong ba pincania hau boleh ya kecingem ke jong pi baro wat halu ka bam lu sania boleh nama walau ba pesin sudai pinyo bam no keting ke joblai ko ong tang tau ba ubat treu la ban bam wang tolong pi kum kidikiu basmat walau ba sudai bahkan yo lo ka ja do mi sentiu mi ki jan kinap ayeng sama nalong ta nata de kita kalau ba uji sui ka ban tuai tomap yang kiring kang ki jongi ku bagi ni ma ku jadi orang orang menero lala pidon mano keba pim pala balma don't waste your time one waste your poor jong blai nama lala pim na balma wa community bo blai ma fi lala ngadan mano ba ngampal ma walong ma atrai tu ma ko jonga wale amta ma nga walong ta don't waste your time what waste your poor jong blai Kamen toy bangin panma ladangim na mak gue. Jisu lahi kaya ta. Ya tu syakri na try berop hikma. Bau try ulama bi handa ulami ata la kedoi tu syakri sim lama. Try la lim no la tal mi tau bau ulama wa ma hab sia tu pedam. Nama ngalama me blem mamma bi tai. Kalau ngjo. La nga ma pi ngim la ban ma bi gue. Don't waste your time. Nai panma men toy la. Bandai community boleh map bro. Walau orang lah dua boleh map yang nama bafi map ni gue. Dah. Tu, hanya orang tu, wai lam ini siapa jing percaya tu. Jadi, umdai boleh lam yang aspi siapa jing percaya. Jika mana po cakap nenong dengkang halai orang bah. Ublay jupen syai ino but yalam yang ibal syai hende hani jisu syai ngi mandwai mno ban pan ke jirap na ublay unyirap yang i ban pelait na jing syai ban yadah na jing syai ban penkiar na jing syai Banum ai bor, banum ai kata ka bor, mau beli ai yau sultan ham tau job, mau beli num ai ka bor ka jing bisoi menuan, ka jing jingi, blessing in kelan. Ki kata ke mut ka jing jing tisu. Tiang tu Jesus pun ko. Dah, cuman kot. Habang ipai ke ni ka jing kai ka jing duai jong Jesus sim lai kai kena school, Jesus sim lai kai kena ren. Ikai no, ikai senran. Habang ipai kini kejuai PE bau jisu hikai ban pan. Yang. Kemudian kau orang ban sengau ban PE ke jingjan ban sengau jani ublai. Keba kau orang ke berkoi ketang jauh meneng layalan. Ban penkrai ke jingkoi ke jauh ublai.
ban ra ban yero yo blai kapalai kalong no kahima ka jongwan kahima ka jomi mo ngi IT so blai berkhat sammet yeldi kumbalong hapneng kalong khando nang ta dem no shania ho blai wala ka jingem ka jongi bro ka bam padi nang ta ban ma bi pop jongi manumila mingi si jing punsoil kumta endrai jisu kami kai ngi ban ra shopping list ma jo blai tingim dei ban khat ba jingduai ba man ta ngan ra pla thali sibit na le si ngan ra pla kum mo endrai tang ba nga ong pai phi jisu ru lai kai ong ha ba phi khia phi don ki jingket ka ba khia wan hanga ngai phi jingket ko ste na ta de wong to pan on sa ha ba phi pan ha seng jong jisu ta ka jingen phi nyok priang kan jisu hi kai ru bangin pan tang ba kam dei pat ban long the main subject ha sigem jongi ban ong ba ka jingduai ka long ka jingpan kema ba ka jingduai ka long kat kum ka dei ka ta ka ban ka lai ro no jongi ka jingduai ka long bangin kan bu blai ka jingduai ka long ban ro yo blai ka jingduai ka long ban pa ka bo ju blai ka jingduai ka long ban ya pan ka jingrap ma jong blai bangi duna bangi tulot bangi tap ta helai ke ber khai ka jingle ka long ka mon ka jong blai ka jingkala lo ka mon ka jong blai ka jingbam kala lo ka jong mon jong thì đấy ta đâu nong qua debate long nữa apa sam si spa phuai sang duai phi kham de pu yai duai pai ju blai plei jing mot duai man laksmi duai man lak khlimat haba phi su thu phi don kam yo blai thì cái jing duai ka long don kam ko ma ong ne ki breu ki tu ki reu prakhat ba khlem kan jing duai man toy nyakan balang man toy yakan jinget tingi don kam jing duai to blai